Ha ka gospel mynta ka sngi ngi ïohsngew ba kumno ka lyer kaba jur, ka eriong, ka erngiet ka la beh halor jong ka lieng kaba ki apostol ki shong. Namar balei ka lyer, ka eriong, erngiet ka beh? Namar ba u Jisu um don halor jong kata ka lieng. Bad jia aïu, kata ka lieng ka la khih mo, ka la khih kum ban twa, kum ban kyllon noh. Namar ka jingbeh palat ka eriong, ka erngiet ha kata ka lieng. Bad ha kata ka por u Jisu u wan sha ki, u wan u ïaid halor jong ka um. Bad kita ki apostol, kita ki synran jong u Jisu kiba don halor jong kata ka lieng ki la tieng haduh katta katta. Ki dang mut ba dei u ksuid, namar mano ba lah ban ïaid halor jong ka um lada um dei u ksuid. Te ki la tieng, hynrei u Jisu u la ong, wat nym sheptieng, nga dei ma nga. Bad hadien ba ki ithuh ba u dei u Jisu, ba u dei u Trai, kim don jingtieng shuh, bad ka eriong erngiet baroh ka la sangeh, ka khlem pynkhih shuh wat tang khyndiat ruh ïa ka lieng, bad ka lieng ka la jem jai. Hynmen para ba ïeit, lyngba kane ka gospel mynta ka sngi kaba ngi ïohsngew ha ka jingpule, ha ka Eukharist, ha ka Mass Bakhuid, ka ai jinghikai ïa nga bad ïa phi ba teng teng ha ka jingim jong ngi ruh khlem u Jisu ngi long thik kum kane ka lieng. Ki eriong erngiet ki wan ban ha ka jingim jong ngi, ki wan ban pyntieng pynsyier ïa ngi, pynsmiej ïa ngi, ki wan ban pynduh jingkyrmen ïa ngi. Hynrei haba u Jisu u wan ha ka jingim jong ngi, haba u Jisu u wan halor jong ka lieng, te ma u Jisu u ong, wat nym tieng, nga don ma nga. U Jisu u ong ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei, wat nym tieng, u don ma u bad ngi. Te ngim dei ban tieng. Kumba ka eriong erngiet ka sangeh haba u Jisu u wan, kumba ka lieng ka jem jai haba u Jisu u wan, kumjuh ki jingeh, ki jingshitom, ki jingsyier baroh kin jah noh haba ngi don bad u Jisu. Kynmaw kine ki gospel mynta ka sngi. God bless you.